Kisam latip kampulit mentakas ngi haka live hotarik na wing arjar arpuar. Kilami surak biang man pensengaw ka sarkar halor bompat penmi ka risol tep kampulit jongka MLP nandu usnam arja kat kendai. Bagila tiap ya kene kakam. Uba Davidson dingdo ula ong bakane ka jinyaki jongki. Kila temu ban penlong ka jinyai pejba Henry na kalyang ka DC Iskasil District. Kamsyam lasya ya kisamla banyaj rali. Henry kidon ketok nengut kisamla ki bala penlong ka jingsyong kelai mungor khmat ka embus ban bot ya ki kendon ain. Aga jingkeren berkilat petai kubor uba Davidson ulong bahaki ni ki penai benuan ke election commission kan penteri kamno daka model code of conduct kumta ki samla tepkam kilas ngodu jingkerman uba Davidson dingdo ulong bagang yo ya ka kampuliat lada ka sorkar kan bu bat pha shi kaput asam bat syakino kino ki jaga ban yelet maru ngikloi ban le namar baladon hakakam ulapan pauru bakin ap hadu benai nopra balada ka sorkar kampat penmi kin sale panjing bit biang nakadisi ban mi pejba ban penlong ka jing yaki laban rap uba Davidson sa kataru umihap tingiwan hangle ban peni yaki kandidat sebara ban yathu api ba ngiwan tang ban ai tang ban tempau tang idak kumne namar idisi imsya ba ngin yai karli te ngakerpat ya kandidat sebara ngin sababan apa po unne benai disembar lada keempat penmi anu benai disembar te ngin sa panjing bit biang na i disi bat ngin sa penlong ka rally pero lada ka election commission kan bat ya ka bot jongi ya ki kandidat satu ki kandidat ki bayang MLA hatu ki syuhun sa baklemi madan lada ka bat ya ki vote ki jongi lamar kumba ka bat ya ke sol jongi hatu lada ke election commission ka bat ya ka vote jongi hatu ki MLA kim wan sa ban mi madan ban pau ya ta ke jinge tingi ro kumjo ngi ke pat ya ke sarkar ngi ke pat ro yo human star namar ya kane ka result ka shombor ha human star ba dei ban pej ya kane namar udai ma ban pej tingi kadon idon i perlok menen i pen yang ka wai ka kenja balong kum ka resol he ban ong sa pen bina au benai November ar kendai tarik te ngape ngong pen yang i to ar kendai tarik November hadu Januari second week Januari te ngape jak ta ka ba i ohana i sen perlok te ngape tangkasai Ramadan tangkasir Ramadan te kumno ka tarik menen la ar kendai tarik ngai te ngiwan ne tangkabai kali ba sya ar hajar ngiwan ngilun te kataro ngi wan bet ngi yash kmat sakawai ro ka jinglot ka sngi ka por ka jongi haying teng la sadom samai kataro ngi sngap namar ngi don kata ka mensim bangi ngi angnot bangi niyo bet kata ka risol te ngi angnot bangi long kum topulit ngi treho ke kam bat ngin le ro ya ka bangi dai ban le ngin treho ngin 3 minut ngin long re kum kito kiwai ngi yo i ba don kiwai pulet ngam share ngam jare ya pilot ki pulet ba don ne ngajar ki ba ngayo i ki don kiwai ki pulet ki ba dalayong long pulet ki im ha ka dok ha ka di ki jingdi penbuat ne ki jingdi basneu ki corruption senestai ngala sayu seo nomor kidon ki kap bar kidon ki perlok ru ki basar nga nomor ngadon ki perlok ki ba ndaire tang ki rupai ba ki dai ki police ne ki police ki SI ki bang sub inspector te bar ki wai ru hunjo ya kane akran nomor balai ngakran nomor bang alalap la jong ki kmat ki dai tang just tu penbang ya ngi ki kandidat ban penbej ban penbej yang ngi ban penbej ban shu pentame kai tingi ngimla are ban sya ngi shu sabet tang hapo ubenai disembar bangin ap ya kane karisol ada kampenmi te ngi hap wan biang ban yaki ban yat karali ne ban le umno ngin sa ngap ya kata ngi yat kat kum kapoin ngim kerentam ladang kerentam ya i di sini ya ino humistane subhaban map ya kata namar kum bangi ngiwan ban penmi ne ban lada kan thung pulit ngi lada kan bo saki boda asam ne sano ro ngi ngilong bardi bai namar ngila jid ya tak kam bangin ngin tre ngi haban tre lada ngin pibo yang ngi sano bodar bangin long sakatmaru mlelere namar
ngi habdei ban trai nama ka tulop hila seu la biang te la biang ha hayang sem ki kun kiti la pen biang te la dangi long no nuru ngim lele re ta te nga kerpat ya ke sorkar MDA bahkan lek kloinot namar ngim la syuk ban ap tangkine